Jingpule na ki kam jong ki apostol, kalanong kabasaw kadkhod arpulay hadu lai pui. Kitang shulain u Petrus bat u Yohanes kilawan pai shala kilok bat kila yathu haki ya kaba ki rangba lingdo bat kitemmen kisan kilaong. Enda kila yusgo ye kata kila ya kendu lang bandwai ha u Blei. Ko kendrat bat ko nong thau kabneng kakindo bat kaduriau bat baro kat badon haki. Dau mensim bokun mela krendeng bau kupata men jongi udaben ushakri jome haba ulaong. Balai sha ki gentle ki yashla balai ki pait benriu ki ya sella kam thala. Kisim kaperthei ki ya penkre yarade bat ki nong sinshar ki ya sella lang persha ya utrai bat ya ubala sle jungu. Nabada shisha u Herod bat u Pontius Pilatus kila Yesu buit lang ha kane kanongba lembat ki gentle bat ki pat Israel persha ya u Jisu u shakri bukhu jome u Messiah ya uba mela pensle kila ya lum lang banle ya kata baro kabama me da ka bor bat ka mon jome mela rai lupa bakanja tementa kokenran tupet ya ki jingber ngem berset ba ki tho persha yangi to sha ya ki shakri jome ban pen bana ya khubor jome da ka jingshlur baro do kner ya la ki kti ban pen koi bat to ai ba anle ki jing phela bat ki kam phela ha ka kerteng jong ushakri bakhu jome uchisu kitang shudap tuai ka ying ha ka ba kilaya kendu lang kala khinyu kila da baro da mensim bukhuj bat kila stang ban kren da ka jingshlur ya ka khubor jong uplay ka ktien jong utrai ka sam ka baat ka rekhod iway hadu khendai Malaysia ki jait penriu kia kenwen bat ki pait penriu kia silla bijai ai kisiem ka perthei ki yeng bat ki nong sinshar ki ya silla lang persha ya utrai bat ubala sle jung u ki daong ya ngin yapthan ya ki jingkhum jungki bat ngin ye bread naki ya ki saite jungki uta ubashong habneng ushurki utrai urki ben yeki teha ka jingbishar un sakran haki bat un sa pentrium yeki haba ula ingkhong unong nga ngalathung yaus im junga hazion ulum kentang junga ngan penbana ya karai utrai ulaong hanga pilong ukun junga menta kasni ngalakha yepi pan nanga bat ngan ai benta hapi ya ki jait penriu bat ya kaperthei na kut shakun pin sa yo mpi pin sa penpra yaki da uding du nar pin sa penwet yaki kum ya ukyu kendo ka gospel kat kum uyo anes bukhu tlanong kabalai kadkhot iway hadu pra Uway upharisi ubakerteng Nicodemus urangba jong kiju ulalait ha kapor met sha ujisu bat ulaong hau nitep ko rabai ba melong unong hikai balapha da ublei omdan ubala ban peni kidak kishin kum ba peni mame lemda ublei udon ringkat baru ujisu ulapai ktien ayathu hapi kajing shisha omdan ubanla ban yoi ya kahima ublei lemda khabyang jau kumdola ban khabyang ya ubriu ubala san larangba lakili Nicodemus da lele umla ban rong hapok po kakmi la jong nanta ban kha ya u sa shisin ujisu ula jubab ngada kren ya kabashisha hapi ba omdan ubanla banrung hagahima ublei lemda kha yu na ko bat umensium
ya ka ba la kha na ka do ka long do ya ka ba la kha na men sim ka long men sim what's ngo lingo habang ya thu hapi dei ba an da kha byang ya phi na jrong kal ka be katsha bamon Pios ngo ya ka jingsawa jangka Henry Pimtim na ka wan nisha ka len kalong kumju ya uta baro ubala kha na umensim ka gospel jong utrai